ya roi trai sai sin pat ngai phle phi baroh ha kerteng ka bathiang tam ka jong uji su te ha ka ni ka video ngakwa ban pentip shapi bala arpu arterek u December ngin ya penlong jinga seng ha ka tu ka jaka ka bangala upload ya ka tu ka video chate chapo kerdam kulai ka tu ka ba ai kerteng El Shaddai prayer tower te nga khot sngewbha phi baroh ki nong pet ki baju sngeu tanat on pet ya ka channel ka jonga bat kham tam ki tu le ki badon che ki thain ri bhoi na mar kam jungai shu na ri bhoi district ka don tang riu kilometer pat na sning ka shimpor tang khatsan ar prominent te nga kwa ba phin yawan che ni ka jinga seng ba ka jinga seng in long ha ka por khat wei ba je menstem te ka jakaru ka ba itanat bha la ban song ki tiffin ki jong phi khnang ba kan nom penwit yang ngi bangin yo ban chong duai bha khnang ba ki kamba kin ja ha ka jing em ka jong phi te le se phin ya thangan ben te phi la ban ra ki tiffin ki jong phi ban on dala wai jing seng phi la ban up hadu ban da khamit ru bangin yo ban penduai na ka ban ta jong ki to paro ki ba kwa ban duai kerpang ki ba kwa ban shu duai kum to ru on dala wai ka jing seng in penduai ki ba kwa ban e kenduk kerpang ru phi la ban up te da khamit ru le re na marba ngia don bon hi kinong duai phi kwa ban pha duai ha ino pila ban jet hi bat ngin yo ban ya slok ngin yo ban ya kendo mar khmat na mar bon na pedeng jok phi phi yo I be yanga tang lang ba ka YouTube te le se ka ne ka chance phi ba phin kendo yanga mar khmat bat baroh hi kat ki bala ban wan chkani ka jaka nga kwa ba phin wan ba phin yo nga chi pon ki jing kur khu kham tam ki ba pang ki ba hi tom ki ba dan preng ka jing e ba ka jing le te walam ya ki bangin yo ban ya duai ban ya sat lem na ka ban ta ka jong ki te kadai ka jaka kadai hani hapo kerdam kulai te to ble un yo ban kur khu ye philang baroh ya ro itra